Ya roh utrai. Hallelujah. Para bangai biye. Haga ni kapor ke ba menta. Ngakwa ban ong yifi. Ngakwa ban pensngau hapdeng jong pi. Ngakwa ban ya thu ipi. Haga ni kapor ke ba menta. Ki jing khuslai. Bat ki jing sngo se. Ki jing jar. Bat ki jing pang ki jing shitom. Kim day ke ba wan na ublay. Kim day ki ba wan na utrai. Kim day ki ba wan na utrai jungi ulang Jesus Christ. Ublay syam thau yi ke jing khuslai. Ublay syam thau yi ke jing sngo Ublay syam thau yi ke jing jar. Ublay syam thau yi ke jing pang bat ke jing shita. Ublay syam pen khuslai ki breu. Ublay syam pen sngosi ki breu. Ublay syam pen janjar ki breu. Ublay syam ai jingpang ki breu. Ken mau ko ken men ki beit ki janga. How try Jesus Christ. Ki jing khuslai. Ki jing sngosi. Ki jing jar. Ki jingpang ki jing shito. Ki wan na uta unong shuon. Une unong shuon. Uba thau uba shna. Yike jing khuslai. Yike jing sngosi. Yike jing jar. Yike jing pang ki jing shito. But une unong shuon. Uba pen khuslai ki breu. Uba pen sngosi ki breu. Uba pen janjar ki breu. But uba ai jing pang jing shito. Ya ki breu. Une unong shuon. Udah usim jang ka tujak. Usim jang ka neka perthai. Usim jang ka pop barok. Usim jang ka tujak. Usim jang ka jingdom. Uta udai usaitan. Ublay ulong ubahak. Ublay ulong ubakul. Ublay ulong ubadap teka jing. Uba i ifi. Uba i yana. Ublay badap daga jing isun ai. Uba sngaw sun ai ifi. Uba sngaw sun ai yana. Ublay uta ulong ubabha. Ki jing le ki jong utrai. Ki jing le ki jong blay. Baro bakilong ki babha sudah. Ublay fitiap. Uba pen baha. Uba pen man baha. Uba pen long baha. Uba le baha. Yanga bat iya fi. Une unong shun. Uba shun iki khun joblay. Uba isi iki khun joblay. Udai unong penjon. Une unong shun. Uba le beng. Iki khun joblay. Uba le beng. Yaki breu. Bapan shitom beng. Yaki breu. Neu deu tau nong shu. Hare u jisu. Utrai jong ki met ki men sem ki jong ha ki jong pi. Udai unong ya rap ya nga. Udai uba ya rap ya fi. Udai uba ya rap ya ge. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Ki khun samla kan thai bat syarah. Uba la ban ya rap ya fi. Uba keloi ban ya rap ya pi. Tang une kai. Uta ulong ublay. U Jesus Christ. Uba la ban ya rap ya pi. Uba la ban sngaw sun ai ya pi. Hap deng ke jing le beng. Jong us em jang ke jing dom. Ye ke jing em ke jong pi. Balai nga ya thu ye kine. Balai nga pen sngaw hap deng jong pi ye kine. Balai nga ong hap deng jong pi kum ne. Namar ki don. Ki banget ki jong try. Ki banget ki jong belai. Ki pa duai. Ki ong ye nga. Ko pastor. Duai ni ke benta ke jong nga. Ublay ai jing pang ye nga. Ublay ai ki jing e ye nga. Ublay pen khuslai ye nga. Ublay pen sngaw si ye nga. Ublay ai ki jinjar ye nga.
nga ong ye pi ublai syam pun khuslai ye pi syam pen siau se ye pi syam pen janjar ye pi syam ai ki jingpang bat ke jing sitom ye pi tiap kam de yangi kam long yangi ban keno syok belai uba ai kini dai unne keng uta ude nong syun usim jangan tujak usim jangan ke pertai usim jangan pop usim jangan jingdok uta ude usoita pitiap hap deng ba une nong syun ule benye ki breu hap deng ba une nong syun ba knyat benye ki breu ba pensitam benye ki breu pitiap hagane ka do ule kat ba mon ban pensitam ben wat iki khon ki jong belai wat iki banget ki jong prai piken mau ne am ba ujob ulong ubreu ba jana ya khmat jong belai ye ka ba belai u chem sngo ba ya ujob ba ulong ba jana ya khmat jong trai ba ulong ba jana ha khmat ke jong belai hanre uno une unong shon udang yo lat ban le benye i ban pensitam benye i ban knyat benye i ha ka ne ka do ule ban pensitam ben ule ban knyat ben ban le benye ne ka do namar ka ne ka do kan sap ud hi ong ye pi ha pedeng ke jing syak le ben ha pedeng ke jing syak knyat ben ke jong nong shun ha pedeng ka ba u pensitam ben ne ka do u blai dalele unom etno yana unom etno ye pi ulong undong ya rap jong ulong undong ya rap jong pi ubala ban ya rap ye pi ubala ban ya rap yana ublai syam etno ya ujob ublai syam etno ya ujob syam lendet ya ujob ka ktie jong blai ukne ban ya rap ujob ikmat jong blai kitan shine ya ujob oh ka buram ka jong blai katan shine ya ujob ublai ai bor ya ujob ban job ya unu nong shun ubala beng ya ka mat ka jago ka man sim jong job ka jing suk ka jong blai ka don ka jing kemen ka jong blai ka don ka jing hon ha ka kti ka jong try Jesus Christ habo IT la ka jong ka man sim usyam ka jing hon ha ka kti ka jong try Jesus Christ dai ta ka da unu try bangi shukri unu ublai banga i unu ublai banga shukri unu ublai ka banga yeng ani ka por ban pen sngiau ha pedeng jong pi uta ulang u Jesus Christ dong suspa dong pen em jong a jong pi tiep na am u ya i ngi ki breu bangi syak le beng syak pen sitam beng syak khnyot beng hau ne usim jang ga jing dom uwan dalade shikane ka pertai uwan ban yarap yanga uwan ban yarap ya pi ban kit e jing khuslai jong pi ban ba e jing khuslai jong pi ban kit e jing seu si ke jong pi ban kit lut ke jing rengkang ke jong pi ban kit ke jing palat ke jong pi ban kit ke jing bam hop ke jong ni lapan sitam ya u bat u ai ngi ka jing sok u sai ka snam bat da ka jing jingam ka snam ka jong hallelujah oh ka hak ka jong trai ketika snam ka jong jisu ubada kata ka jing jingam ka snam ka jong niyo ka jing isnai niyo pediang ka jing jawab bat ka jing penkia ketika por nga ong ipi lada ka ketien ka jong belai ka don hajan jong pi lada don ka bible hajan jong pi pila bane sim bentalang bat nga ketika por ka bakanta ban pulih bagan ka ketien ka jong belai kan dayo ban kar khoi pi bat pirum pin dayo mat ka jing kar kho ha ka ketien ka jong trai ha ka por ka bakanta nga ong ipi tu snap tu
To syashkor. To ai jaka. Ini ke ketien ke jok belai. Kebengadan ban pensengau. Kebengadan ban pulih pedeng jong pi. Kebentana ke ketien ke jok belai. Nau Isaya san pulai ke dekat ke besau. Haduk ke besan. Kebengan pulih ha pedeng jong pi. Jong ke negapor ke bekenta. To syashkor. Bat tu ngap. Bat tu pediang ni kintir. Kini gidi kitien ki jauh belai. Kilong ki babang ki batiang. Ya ka bangang sengau sengau koridor. Ini ka kitien ke jauh trai. Ngap para bangai pe kitien jauh belai ke angkum ni. Shisha ula ba e ke jing khuslai jongi. Bat ula kit e ke jing sengau se jongi. Pen ban ngila nyau yu. Bala pen mong bala syok. Dau belai. Dau belai. Bat lapan jenjar ya. Hanrai lapan mong ya ni. Namar ke jing rengkang jongi. Lapan lewat ya. Namar ke jing lek bam hok jongi. Ka jing pensitam ka jing sup jongi. Kalalong halor jogu. Bat da ka jing jingam snam jogu. Ulapan kia. Ya nga. Ya pi. Ya ngi. Hallelujah. Hallelujah. Yaro you try. Yaro you try. Ublen ker kui pi. Ublen pendap ke jingker kui pi. Pindan ke jingker ku ke jok try. How pi shashkor. How pi ngap. How pi pediang. How pi ajaka. Ini ke ketien ke jok belai. Pin shem jingker ku. Pin mat jingker ku. Pin yok pediang ke jingker ku. Lengba. Nega ketien ke jok try. Ublay ubangi syekure. Une ublay ubangi mane. Une ublay ubangi iye. Une utrai jong ki met ki men sim ki jong ajong pi. Ka beneng deka khat jong. Ka khandeu deka jakayu ke jat ki jong. Uyo i bangi syak lek beng. Uyo i bangi syak khnyot beng. Uyo i bangi lai syak nyau beng. How no sim jaga jingdom. How no sim jaga deka dujak. How no sim jangan mereka pertai. How no sim jangan mereka pop. How syaitan. Uya i ki breu kila syate syakom. Hake jing kuslai. Kila syate syakom. Hake jing siosi. Kila syate syakom. Hake jing jar. Kila syate syakom. Hake jing rengkang ke jing palat ki pop ki jongki. Kila syate syakom. Hake jing pang ke jing shito. Ujis dah kata ke bau singau sun ai ya pi dah kata ke bau singau sun ai ya dah kata ke bau i ya pi dah kata ke bau i ya dah kata ke jing bah ka jong uwan che ne ke pertai uba hak uba ko uba jana uba shisha uba dan jing duna uwan che ne ke pertai ban kit i ke jing kuslai ke jong pi ban ba i ke jing kuslai ke jong pi ban kit ika jing siu si jong pi ban kit lut ika jing ktang ke jong pi ban kit lut ika jing jar ke jong pi ban kit lut ke jing siu si ke jong pi ban balut haka terpeng ke jong ke jing kia ke jing kuslai ke jing siu si ke jing jar ke jing ktang ke jong pi utrai kit halade kamde ke besok ki ringkang ke jong pi ke jing palat ke jong pi kebala penmong yo trai kebala penshitom yo trai kebala penmong yo trai kebala penshitom yo trai ukit lot ye ki jing le bam hok ke jong shisha lapen lawat ye kamat ke jong trai jong ki jing le bam hok ke jong ukit haladi uba haladi usha ka jing pen shitam u IT lade se ka jing shitam u pdiang ka jing pen shitam tang na ka dau ban pelait yang ha ban pelait ye pi ni kinjri jong u ne nong shur hallelujah uba e ka ding pena la kan tiu yo
halor ka ding pina nagabanta jong no ukiu halor ding pina nagabanta ka jong pi nagabanta ka jonga haleluya kasnam ka ba jingam kada kasnam ka ba mi daga jingam daga mat ka jong trai kada kasnam kada ka ba kantang tam kada kasnam ka ba khon kasnam ka ba hok tam kasnam ka ba im kasnam ka ba dan ka bor ka ba mi daga jingam nau trai mentang ong ipi ujisu belai jonga jompi kata ka hok ka jong bola penmi da kata ka snam na ka banta ka jonga na ka banta ka jompi mentang ye don ha kata ka hok ka jong belai ye ka bola penmi da kata ka snam ka jong na ka banta ka jonga na menta jompi mentang ye don ka jing snai ka jong belai ha kita ka jing bah ka jong trai ha kita ka jing isnai ka jing bah ka jong trai ha ka jing iet ka jong belai ka snam ka jong jisu ka yarap ya ngai pi ka kerfan sing ya ngai pi da ka snam ka jong trai u yada ya ngai pi u ne unong shun u mut ban wan le ben yengi u mut ban penshitam ben yengi umut ban kenyot ben yengi ngi menta ngi dona ka snam jisu ka snam ka jong trai ka de ka hok ka jong belai ka bayada ya nga bat ka bayada ya pi o para bangai be la open kuslai ya pi wat ai jakai ka jing kuslai ka diang ka snam jisu la wan ka jing siu se ka jing em jong pi wat pediang ke jing sing use pediang ke snam jisu la pi kenduk jinjar wat ai jakai ke jinjar pediang ke snam jisu la pi mat ke jingpang ke jing stom ke khot mat ke jong pi pediang ke snam ke jong jisu ong ka bible ong ka ketiet ke jong lai ubada kata ke jingjingam ke snam ke jong kata ka hok ke jong lai kadon ka bor ban pen kia ika jing pang ka jing sitom ke jong pi u jisu udai unong pen kia udai unong pen kia u baya rap ya pi hapdeng ke jing pang ka jing sitom u jisu Quran naga gospel jong Marcos ar kalanong kada khot ka bakhatnya u jisu ang ngam syamuan naga bentang ki bakia ki bamdan jingpang jing sitom ngawan de bantang ki bapang bat ki bai sitom ngawan ban penkhia ayaki ban ngapa roi ka ktin ban penkhia ayaki ang balang batnya ya ro itrai ai ngo yo belai upha e ka ktin ban penkhia boleh kata pinlap sam cispa niau kada khot ka ba arpel upha ye ka ktin ban penkhia ye pi ba pang ba pi ba sitom ba sha nyu ben ba sha le ben sha khyon ben how no em de jingdom how no nong shon upha de ka ktin ka ba im ka ktin ka ban ka bor ka ktin de jing penkhia ka ktin de jing palai upalai ye fi na kata ka jing lam chat roi try hallelujah yes ngau ngo yo belai na ai ngo yo try ubawan si kapartai ban kit iki pop jonga ban ba iki pop ki jonga sngap ngan pulih pedeng jong pi tien jong belai ko ang kum ne Petros ke baning kong ar kalanong kada khot ka ba ar pho sa sngap kini ki kenten shash kor kini ki kenten ka ba utrai dala dehi uwan ban kit iki pop jonga bat iki pop jong pi sngap ka ba ang kum ne ubadala dehi ula bakno iki pop jonga iki pop jong pi halo kata gading pena ulai yap na ka banta ka jonga na ka banta ka jong pi shakata ka pop bat
ula pen ken riak yang ngai pi bangin yo im syakata ka hok ke jong syaka hok ke jong lai haleluya ubada kata ka jingjingam ke snam ke jong pinda yo pediang bat pinda yo diang pinda yo pediang pinda yo diang pinda syam pinda makro ka bor ka jing pengkia ka jong lai ka bor ka jing palai loi haleluya ubada ka jingjingam snam jong laban kia ipi yaro itrai haleluya ublay ulong baba ublay badap da ka jingye ublay badap da ka jing singaw sanay ublay kijing le kijing ubaro kilong ki baba sudah unong pen ba ubale ba uba penman ba uba penman ba uba penlong ba uba le ba kijing le jing ubaro kilong ki baba uneu nong penjot unom lasyo mentah arni don ka kertengu jisu ha kita ki banget hau ula ai ki ka bor ki long ki khon ki joblai kin yeng kertengu jisu kerteng ke jong try ke kerteng ke jong blai ha ke kerteng ke jong jisu ni shop ban ni be no nong shon ni yang ban yale you nong shon de ke kerteng ke jong jisu ni don ke snamu jisu ban yada yangi ban kere yangi ban pengkya yangi ban palai lo yangi ban sai ban pengko yangi ban tau tuma yangi ni don ke snamu jisu haleluya roi try be ke jing pang ha ke kerteng jisu be ke jing kuslai ke kerteng jisu be ke jing siosi ke kerteng jisu be ke jing jar ke kerteng jisu be ke jing pang ke jing stom ke kerteng jisu yen ban yale ke jing ha ke kerteng jong jisu ya de ke kerteng jong jisu be ke ksut ha ke kerteng jong jisu kena ke kerteng kalong ka baim pat ke badan ka bor shisha haleluya kena ke khubor ngawan ro ani ka bor ban pensiaw ban ya tua pleng jompi ublen kar khui pi ki basna bat ki basha skor ha kena ke bor ke bakenta pindan ke jingkar khui jom trai pindan ke jingalam ka jom sim khoi pindan ke jing pensha bohor ke jom belai utrai pendap ipi utrai pendap ipi kita ke jing isnai ke jing bahaya jeng pinyo man kata ke jing kemen ke jom belai pinyo man kata ke jing suk ke jom belai pinyo mat kata ke jing hun ke jing em jong pi haba kadan ke keti ke jong trai pinyo mat ki kamba ke jong blai pinyo mat ke jing penkhia ke jong trai pin syam ke jing baha ke jong blai ha ke jing em ke jong pi pinyo pediang ke jing isnai ke jong trai ublen dekar khui pi ha ke ke bor shua ke bangan syam aku ak bantuai nama ta jong pi ki bas ngap ba sha skor ha ke bor tung ni duai trai jisu ya rab lam ke long pa ke long kami ki khon samla ke thebat shenra ki hap ki baren ki basngap ki basya skor ke khubor ke jombe na duai ne ke por ke bagenta bu ablai ke jing kemen bat ke jing sok ke jing hon ke jombe ha ke jing em ke jongki trai jisu na nget ko pa ki yok mat ki yok pediang ke jing penkhia bat ke jing pelat ke jombe jong ke por ke bagenta kar khu yok we barot basya skor ke yok sngiau ki basngap ini ke khubor ke jombe pendap ke de ke jing don rangkat jombe nang yalame ki por ki badang sa ko trai lorang kat gajing em joki ki por ki badang sa ke boram na Aisyah me ko pa ke jingok barok na Aisyah me ablai na me ga dapahan kine baro kerteng jisu hala kertaru de amen ong lang bat ka roi try ya roi try ublen ker khui fi ublen ker khui ngin se kendo hawai pat kapor pan wan ruang ik ai ba musim blai ai la ka jing duai la ka ban sam ko boro ngalong tong shikri barit chok trai ko ngo yu trai kan bo trai la me ka jing em ka chok nam ta ka burang ka chok blai amen